Kubor nakaslem jong unong san hima. Thọ bangi dei ki riu boman hato hila ban om bangi dei ki le no na kubur bangi dei ki le no ndrei ngim dei ki bu teng ngim ju bu teng ya kano ki isu ka bakta ya ri ba ka je bendre nyotra ka kubur ka basai lada kani ka sarkar MDA kadang yai pertelha sitarha ya ka je bendre ka jongi bahkan long discriminate lani ban sha silang ya ka an te kan mau baka hito lada pidang yai tunjuk kum ni ko nakapor sikapor ba discriminate yangi kat kum kaan ka hito hi kan ai no ka FK47 man lo wei pu wei khot jong ka hito aga sarkar kale sile ngim ban se tang bun im kari ba ka jat ben reu kan the dak snam haban da pe khmat kan ni ka sarkar suat ba kan tip sai hi bukshin rang UM kasi ujak tang sisian. Sisian ngala kentui ko volunteer sang itu ba kat bom phim sa provok wat nam jorong ti tela de ki police kan thai ki wan ru da kan ria tela de kisan rang la de tha bi phi siliang sha sa siliang hendrei da ki tha bi phi bro ar liang tha bi u haban da bia kata phlet tho angita hi kan tien blai shibon yin ya ya no tem ke jirmai mat seprang hito kayang hito kayang hito kayang jinglan